kong nga panpaw ka jing sngongu ka bakraw yo blay ha kanika step sa sisin pat nga sngoban aingo yo blay kamtam ya bawla panyo ya ka bakum kanika lat ya ka bangin syakri ban pendon burom ya ka kerteng ka jong try ban nga ai ko blay ru ya pi baro kiba pet ya kanika program ka bamanla ka step ka balong ka jing kerku nagbata ka jing yam jong pi bat ya ka jing yam ka jongi way pi way. But hagani ka por ka bangadon ban penskaw nagaktin ka jong blay hagani ka step ka babanta ka long nagagitab Exodus kalnong ka ba arbusan ka dikot ka ba pra bat ka ba kanday bat ka ktin jong utray ka ongkum ni bat to kintaw ya ka jaka kentang yanga kanang bangan yo syong ne hapadeng jong pi kat ba kum kita baro ki banga ngala peni hame ya kata ka dur ka tabernicles bat kidur ki jingbu jongka baro kumta ken pintaw yaga kani kadai ka jing kren ka jong blay biau Moses nginya pet ya kani ka benta ka bakongsan kai kata ka jaka ka bakentang ka jaka ka bakentang kadai kata ka jaka syong ka jong blay ka balong ka tabernicles ka jong utrai. But ublay ula ong yo Moses hakani ka benta ya ka bantau ya ka ta ka tabernicles ka balong ka jaka syong ka jung try bat ka balong ru ka jaka ka bakentang ginya pet kandiat hang ne ya ka jingmut jong ka kentien tabernicles ka wan na ka kentien latins taberniculums ka vamut tents ka yingjan lani ka ying dara huts ya ka tabernicles ka don ka tabernicles ka don artli ki dur ki bakongsan ka badingkong kalong latip ya ka kum kata ka tents ka ying jang lani kata ka ying dara ka ba latip da ka tin no way hard but ka ba ar kalong latip ya ka jaka bakentang but ka jaka syong ka jong ublay kadi kani ka ba ngi batay lingkot ha kadi ka por ya ka jingmot jong kadi ka kentien tabernicles bat kani ka tabernicles kadi kata ka jaka syong ka jong ublay ya ka ba ublay ula ong yo Moses ya ka bantau ya kata ka tabernicles ka balong ka jaka syong ka jong ublay bat ka balong ru ba Moses uhap bantau ya kata ka tabernicles ka jong utray kat kum ka ba utray umon kat kum kata ka design ka jong ublay kat kum kata ka jing pa ka jong ublay bo hap ban design bo hap ban snai kata ka tabernicles unom la ban shna kata ka jing start na lade unom la ban shna ya kata ka tabernicles da kata ka jing shampang na lade henry untau ya kata ka tabernicles ka balong ka jaka ka ba kentang ka jong ublay da kata ka jing tmu ba da ka jing pen ka jong belay but ya ka ban on buru ya kita ke jing bu ke jing sahat ke ba itnat ke ba ublay ula pa ya Moses ya ka ban tau ya kita ke jing bu ke jing sahat hapo jo kata ka tabernicles da kita kiksiar ke ba kodor nginya pet hang ni kata ka tabernicles kalong ka ba kong santam hakapor ka ba Moses hakapor ka jong Moses nginya pet ki don artli ki kamera ki ba kongsan hakata hapong jong kata ka tabernicles ki don artli ki kamera ki ba kongsan hapong jong kata ka tabernicles ka ba ningkong latip ya ka kum kata ka holy place ka jaka ka ba kentang bat ka ba ar latip ya ka kum kata ka most holy place ka jaka ka ba ningkong latip ya kata ka holy place ka ba don ka jingkang ka ba banrung ha kata ka jaka ka ba ningkong kata ka holy place bat kata ka jaka kata ka holy place kalong ka jaka ka ba kentang ka don kata ka ding penyang syarak hangta kabala shna da ka kesiar kabat kabala wandur bha kata ka ding pen yang syarak bat ka don ru kamit kababu ya ki jingbam kum kikpu kamit kabala shna ru da ka kesiar ka banela ong ka ktien ka jong trai tongin ya pet na hebru kal nong ka ba kandai ka de khot ka ba ar bat ka ba saw bat ka ktien jong trai ka ong kum ni kata ka beningkong na kabala don kata ka ding penyang syarat bat kata ka mit bat kita kikpu
Peni ya ka balakot ka jaka kentang. Kani ka jaka ka beningkong kadi ka jaka kentang. Kada ka jaka kentang ka balong ru ka badon ya kita ding peni yang syarat ke be itnat ka balong ru ka ba hap ban penme ya kada ka jing syai ha kada ka jaka ha kada ka kamera ka beningkong. Ngin ya pet pat ya kani ka kamera ka ba ar ka balong ka most holy place. Kani ka most holy place ha kada ka kamera ka ba ar latip kum ka most holy place ka jaka ka ba kam kentang. Kadon kajing tang kabasma ubi bat kabala tangru kabala bu hakada ka pleng kesiar. Bat kadon ru kata kajing sma ubi hakada ka kamera kabaar. Bat banrung syakada ka kamera kabaar kadon sakaway pat kajing kang kabalong kajaka kabak kam kentang. Kabak kam kentang syu kata kadi kajaka kabaar. Bat kadon ru hakada ka jaka ka kentang ka baar kadon kata ka baki ong ka sendok ka jutang tungin ya pet ya kani ka dekot ka basau ka ba ongkom ni bat syadin ka jingka ka baar ka tabernicles ya ka balakot ka jaka kentang tam ka badon ka peliang siar batang iubi bat ka sendok ka jutang ya ka balasut Baro saudong deke kesiar, ubadon kata ke mana, bad uta udingdu aron ubalapu bad kita ki mau lengkenyap jong ke jutang. Haka senduk ke jutang, ke jong utrai ke don kata, ke mana ke jong ubelai. Bad ke don udon ru ya uta udingdu jong u aron ubalapu, bad kita ki mau lengkenyap jong ke jutang. Day kani ka ketian day kani ka senduk ka jutang kabadon hakata ka kamera kabaar bat haga kamera kabakam kentang tam ngin ya pet kendiat ka kajing koridor jong kini ki syarat ki badan hakata ka kerdop hakata ka benta ka beningkong ngin ya pet ki exodus kal nong ka baar san ka dekot ka balai penyo mentau ru nyo teli ki syarat jong ka bat mentebe ya kita ki syarat jong ka bakin ai jing syai ha pedeng bakin ai jing syai ha persya ka khamat jong ka Kani ka benta ka baningkong kata ka balong kata ka mos kata ka holy place ka badon ya kita ki ding penyang syarak bala ong bala shna ya ka hagada dur ka ba itnat Lashna kada gadur kaba itnat kaba don nyaw teli kita ki syarak ki bahab ban penme bat kadon kata kaba na pring kaba hab ban bu ya ka ompenyang kaban ai kaba la ban supply ya kini ki way pat ki syarak ki badan hangta ngin ya pet ya kata ka ompenyang na ki kitab Exodus kaba arpunyo bat ublay ula hukum yo Moses ya kaban hukum ya ki kun Israel banwan ra ya kata Banwan ra ya kata ka umpenyang ka bakut bat ka umpenyang ka bala terlihat ba Exodus ka ba arpunyo arpo bat min hukum ya ki kon Israel bakin wan lam hame ka umpenyang olip ka bala terlihat ka bakut ya ka jingshai ya ka ban penme ya kata ka syarak lem dapun ki para banget bait ki jonga ka ni ka long ka jing kren ka balingkot syapang ka jing batai ka balingkot syapang ka ni ka tabernicles Henry ka don pat ka kam jiliw hadu kata ya ka bangin perkat bad ban pet benya ya ka ni ka tabernicles ka jong try ke ka kubor ka badon ha ka ni ka por ka ba kren yang kum ki banget ki jong try babun sin ki yang Kristan ki jong kim long shu kum ka tabernicles ka jong try Ngila penuan doria lagi jong ki yeng hala ki jong ki jing itnat Henry da pet na bar ki yeng bun sin ki itnat Henry la da rong hapo ka don ka jing ya pat ka jing ya pra bun sin ki long yeng ki long sem Kristan kim don ya ka jing song ka daw ka long namar ba kim don ya kata ka most holy place ka ba kentang ka jaka duai ka ba kentang ha kita ki yeng Kristan ka ba bun sin ki kon bala ki jong ki kemi ki pa kim don ka jing ya sok bat bun sin ki kon bala ki jong ki kemi ki pa Kisak lang haju ke kamera pada haju ke yeng kim donye kada ke jingsok ki para banget ki ba iet ki jonga ba ublay ha kani ka por ukwa ban penken mau ba ukwa ban kontrol ye ka yeng ka sem ka jong pi ublay ukwa ban design ye ka yeng ka sem jong pi ublay ukwa ba ka yeng jong pi kan don kata ka most holy place ka jaka ka ba kentang ka jaka ka jong ka jingduai ba kan long ka jaka jong ka jing pendon burom ye ka kerteng ka jong utrai ngin ya pa ye ki sngi ki ba menta ki ba bon ki kun samla
ki babon ki kon ki beit ki jong blay ki la kelalong kita ki bru ki bala syat yang merau soitan lapan wan dor ya lade namar ha ka jing im jong bru ki don artli kata ka met bat ka mensiam bat kani ka met ka dei kata ka jaka shong ka jong trai ka babon sien mangi kum ki kon samla ki lapan jot ya la ka jong ka jing im ka balong kata ka jaka ka ba kentang ka jong trai ka donot ka balong kata ka jaka ka most holy place ka ba kam kentang tam ka ba utrai ukwa ya ka ba utrai ukwa ya ka ban sensyar ya ka daga donot ka jong pi ki para banget ki ba yit ki jong akat ki bala banyo sngo lamba jong ka dikapon ki bala banyo ki ba pet ya ka dika program ka ba mentah kalong ka jingker ku ya pi ha ka yeng ka sem ka jong pi but ai ba utrai un control ya ka yeng ka sem ka jong pi ai ba utrai un penyat ya ka yeng ka sem ka jong pi ai ba utrai un penyat ki khon ki ti jong pi ai ba utrai un penyat ya ka business ka jong pi ai ba utrai un penyat ya ka kot ka khia ka jong pi ai ba utrai un penyat ya ka jing don kam ha ka jing em jong pi hang ta pin sa yo mat ya ka jingker ku ka jong utrai to un kerku lembaga ni ke khobohor ka ba kandiat tungin jing tuai ngi ai ngu ima belai ko pa jing yu ba beneng ngis ngongu ha ka ni ka por kan rat sa chisin pat ya ka ba malapli ya ka ba kum kan ni ka lat ha ka jing im jongi kan rat ya ka bangin yo sko ya ka bangin la ban sha skor ka khobor ka ktien ka jom wat la ka long ka por ka ba lingkot ko trai ka khobor ka ba lingkot kan rat be nganget ko trai ka long ka jing kerku ya ki ba bon kan rat ki ba pet ya ka ni ka program ha ka ni ka step ko trai kalong ka jing kerku ha ki ying sam ka jongki kalong ka jing kerku kan rat kalong ka jing thau thamai ha ki ying sam ka jongki kalong ka jing thau thamai ya ki khon kikti ki babon kan rat bihin hakis ngi ki bamenta ki bala jingai no na me ablay namar me kwa ban control kan rat me kwa ablay bi ban bakat ka jing im baka long ying long sam ka jongi kum ki khon kristan ko trai ka long kum ka tabernicles ka jong me kan rat baba ngi dua ye kini ha ka kerteng Jesus Christ amen.